Kasngi ka bangiu tam bat ka penpar nyang kriat apo kadong kathanyi barok kawai. Penban haba phai sha ka an kayat hala ka jong ka an bat ka jing kendu ha ka jing im kayat hala ka jong ka rukam. Kidan ki banget ya kani bat kidan ru ki bom nget ya kani. Nak liang ka jongi ni ya sha kamat tang ban pen snow ya ka jing shem lanot jong ka wei na ka long ying. Wei samla uba shong basa ha ka dong penusla propar. Ude samla uba dang tang khat nyo snem karta. Ubalatip kerteng kum uloki star rengsai. Ukhon jong ikong balarina rengsai. Bat udairu ubalai na pedeng kisangut shipara. Ude samla ubadang shong tang haka kelas 10 haka school Saint Anthony's Higher Secondary School Penusla. Kat kum kejinget hu jong uniu samla. Udang don hapo ka exam shiteng snem kum balong menta. Uniu samla ulaya thuru baka jingjia kalajia haka arf santarik ujeliu arajar arfusau haka kenjo shiteng sngi. Kat ba udang wan na kabatho exam ulayat kai pengat pajak kendiat nak skul ke baudon ban tanda ke jing mujing perkhan ketiga jaka ke baudon ke dei harut nong ke balatip kerteng kum ke waden dei hakani ke klipmat ke baula ong badon bawan kurup baik nyat nyakaleng kedong ke jong u bat la set sbak nak dur kmat ke jong u haki briu ki bom semla itu dur bat kilatit kila bom ya u nak benta jong ka kti bat ka kli bat kum ta semla la ban ye kun persya bat ki namar kat kum ka jing antat ke jong u ki dei ki briu ki bala he briu. Kita gibriu kila rabit sia yau teu samla sepok ka klau ka berben ka bala jengai kumba ar kilometer ai ulaya tu syuru bakini gibriu kila pelau ya ka shart school ka jong o badru kila te hauding kumban parep ba uniu samla ubthat jubor ya la ka jong ka jing im da ka ba phasi penban le se ka jing thut hangno re hangnu ka don ya kini gibriu pat kila shu i no klem pendep ya ka kam. Haka jingbom smutu briu shu uloki ula shim ya ka phone ban khnyat klumar ya ki kontak ban pentip shanu re shanu ban kata ka call kala late day ya match friday khong bu phang uba day hu best friend jong uloki uba shong basa haka ju hi ka dong kendit kumba yu trong beseng match friday na ka chaka ka ba udisha plat kumba her ka jet ula mare marway klem jingting da ka jing tersau tersia bandu ya lau jong u best friend omlong kum tau match friday ula lap ya uloki ba ula thia leng katar badru ula yalam no ya u shaka ying sa ka jong u mình con ta số một bản số lịch cái tamon số tamban số pengat ta ka jebek to kum sipang lain kai kum to hi habang amut yang ban lain pai yana sing tang bat bat kendam na kensana den dapat kum to ngarona ha to ngam la su ban ke dam to sipang ubom ke na bom dauding Kusipang to dala kendit poisa sate sa clear do jong ka klau ban nga to as ir palat teng nga wat swai ka phone ro nga yo sura pro kemud ha ka por ba piwat phone la se u pelatnya kum ne ka phone ka por ba piwat ya ka phone pidang yo por ban wat ya ka phone ha to da dan sura shura ya pi tamba dapat ka phone apoy kam sa long ba abreta to tenga da lechim to da tunga phone ha perlok da to hato he kusipang dapat sa jorong ka tukas ka shot jonga ka don ha la te ha jong de da to hinga songa so si ngai yang sipang da to one perlok to he ni alek no to ke to nga su wa pe ga phone ta kam klomar ka sa poin number ta ngat ha perlok ta na call ta ong kia saule me na cloud to namar ngala ting plat to perlok ro mesin na to he wan no mara ben ta dia din ila wan ta perlok ila dalam no efficient ni kidan ne em ki dak mong ha kamet jong ki ha ka to ko por ka badang sudep dia nak pila mong kamit na metang na kati kli na selang lu rendang ka ayo jakoi tambah layo pan ksi ka bumut ki penlau ni kum no kelapan nong ba penlo nong ba ila antat te nong ba ki long tambung suyo sebut banga la society ni la de kum tamo ki loj long ba ki loj beno budam long kem kat kum ni de ta hata so thu ba ke mut ban le
long le tang bong shu chen pao ya ko te pali ba nga society ya la de ta banyak ya la de tangata te kad pi ya le ne ma ka por ba pi sha le kumta na la trai ngam la shu ban ki long ba la ngam te bra long ba la mun ban ki ke ti ro am la shu long ba ke ti to pri wong ka he ba ta ka la long ba la tap te bro sidur ben to pi su thuk idon kad nungut tarai kila ya ki na ta ha ya so tu ma ta kare marwai tam ma marwai ne armo to ngam tip sura to long ba lengo ba we ba do long ba na sai pat e ba bom kala o kidon o ka mo pi su thuk maksudnya bom ko to we pala no ka ti to bom kena selang jema kamut pi su thuk kidon armut haga jing antat ka juki din habayo pat banyak keren bat ka kami jong ulaki ka balari naring sai kala keno bakini ki aka ki balaja yo kun jongka kadai hi ka jingle jong ki riu trang snam ki badai ru ki mentiono lani ki men ai bam tlen kaliang himanga kame telong hakajing siam ko no ngane telong karma badai be kena be hi badai no sana ke namar ba badai no sun ro kon jo empat dan no sun hira samal empat dan hira hai hasem dan hi kajing ani kajing sun ma dan re kajing jia hi kene tadi ba kena be no sana no at po ong ni sana namar ba la penting ba mentaman man basngi ya isene ro penting ba ita no at no sun ma ta takadaw ro ba ang hakbor babat ro long mla sun ki bende ki breu tolong nang la be tin yak sai re ya tau bong ki nong an no sana tolong susin bela ai ber khau ki lana le kita ka jadu ki mo ka banu la su ken ki sar wan ngai ro bang la alam la teng mo dari ba bela lam abang jam kata ki ba susin bela ber talane la jadu ki la su ki la yos ngau be badan butang balap ki mla te ko na ro ngai be ba de no sana ki la na ka kani ka jingtia baba kadai ha ka kan no beje tare Karbadona pi yat kai hadin ba la wai ka exam ni Halen ba wai kusam lam tunga lek kai sa the long lek sundur not sua sa the sa jan perlok lam tunga yat kai ken su the tambo su ban ngan se ben mar ngan su de ta exam de ma ta rang thai ta nga yang kai su phang ba hakin no bin ta jong ka ni ka pin swap yang tai kadai ha sini semaran football ni kadai sa tang sa te sa klau long ba o sha klau long ba ha tang ha to kmut klau ta to ka to ha jan klau ha to ha jan jan klau pi yat kai pengat ma ha dang la yang tu na long ba ngamil so thor ba wan mano na din ang su kom ya ro ya suki antat ba ta tang pon kom ya snora bor se ka to ta ki we te ki smo tho ba ki don bi ka ta jing ting yang apa kata sing jing tem prom don ke rom don long ba ko ka sur sla rom yo snora ba ha to ha ba ngai yang nga hadin ro don bon pasla pim itu dur kmat ni kom ya ira tang sadin bet kitri ha kebungut nak ni ka bentar jong ka kmat jong pi kim le nadin bet logom tanan ne salam ta pim yo ira ka por baki long ba su masen yo su bat bede ko meta kom ta long ba ka tiro la smo tho ba de ka ba ha ba ta tap be baras suy thu ya ka kerteng jong pi ba pi kerteng gum March Friday không bộ phăng kaja jonga không bộ phăng kerting jonga March Friday te nang ta phila ban thu ya ka tu ka jingjia ka ba ya dei bat utu perlok jong pi ha ka ba u la sha tan jubor bat u la sha ra sha klau mo ni yo jipit phila ban thu benia hal kata long kumba menin khalar steng te utu perlo jonga ko lenga te ma nganang disa to kopor te ma masin kol wong nga ba u sa sha sa tan sa klau tena to ngalik tin ban pe yo ngong dan sei ngong dan sti klau se jrong do te na to sa ong te ngalik marui ken te sa pak ni te dang lapoy hapak te wong banga ngam tip sure ngadon sei tang banga don ngapoy pesenisa sanisa long ketuka klau te sti sa jrong parba usatan te dang alamare te ngala lek bich tu ngalai wat di usto te nang topat te ngali sau ke nyu pilik maroi ngalik maroi te parbanga poisto mundan rewi ki beri bro te kajenga kemakat nu kilometer tarai na kanika senang penuslah nak senang try ar kilometer kilometer kemudian lau ba salau ba asto te nang to ki
te mas nglicim u te ka kti jong u kala ba panglut ka kli jong u pni yang aba kala at te ola sak bom trai ko badau ding te ka yu suka ka sapti jong u ka tu ka t-shirt school te kala satawa ajrong ding te Kamur mut kata kajing tawa kajing ki let's say kadon kadak pan pasi tarai sih. te te mas det no to kepala jong u ro kilabret kham sarut te itu tengah licim ka pelajar tengah sukat bayu ya lik nak Dalam sim Tang namar kaspa bat ban yo ya kaspa kamayan ayure kibun kibom salaya shu wat ban shim ya kajing imbriuru om tangkane ban ban hagini kisngi ki bamenta kila jelai kita kajing syak penyap dusman hagi briu ki bala kena bagi dai ki mensyona Hakilong ying ki bamat ya kum kini ki jajing jia kisalaya ban mi syakman namar om mentoy namar ka an ka ya hala kajong ka an bat utuh hibaya kendu uya hala kajong kajing ya kendu kajong u Saya kini ki benta jong ka klau kebadan hang ni harut wa kini ki mensyona ki sedang ki wan thambor ini sama